Komshi benta ban pin sapriang jing tip shakipai ba nong shong shnong ka Bhoi district shapang ka jing thmu jong ka Fit India run ka ba ang not ban pin shlori ki brio ban pin sapriang jing tip shapang ka jing kwa jing kya ka office jong ka district sports officer ka Bhoi district menta ka sngi ka Pynlong ye ka Fit India run ha Bhoi komshi benta jong ka Fit India campaign ka Fit India ru kalas dang na du na ka shnong jintru balapin kut no ha NSCA Indo Stadium nongpo u additional deputy commissioner ka Bhoi uba MB Tongper but u district sport officer uba Bobby L Nombet kila yeshim benta ha kani ka jingmare nalor ki wei pat kinong yeshim benta bakan thop iki samlashin rang bat ki kinthei bat ki bla kham rang ba ru kumju ka office jong district sports officer Bhoi kala sam ru ya ka khusnam bar ka surnot shakinong job ha kani ka jingamare healthy citizens make up for a great nation. La Prophet hari syadkan ni pergian ka sokar akan periksa dan sumar jadi berjauh kabut lagi pergi development nak kalau kajing long fit pergi ka mana yang ada jing roy jing pa nak kali join